Hello paidbah, ha kane ka video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban use ïa kane ka Canva. Paidbah, mynnin nga la upload uwei u video, te ha tu u video nga ïathuh ïa phi full course ha kane Canva, te nga ïathuh ïa phi ïa jingmut Canva, ïoh jingmyntoi aïu lada ngi use ïa kane ka Canva. Shaphang tu nga la ïathuh ïa phi ha katu video, te lada phi pat peit ïa katu video ngan ai link ïa phi, ai button ha description. Peit ïa katu video, te ha kane ka video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban use ïa kane ka Canva. Te paidbah, lada phi kwah ban man expert hangne ha Canva, lada phi kwah ban expert shaphang design, te kane ka video important bha ïa phi. Namar ha kane ka video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban use ïa kane ka Canva, te ha next video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban create poster. Te bun jait ha ngan pynsngewthuh ïa phi, te ngan shna separate video ïa kane, inu inu topic ruh ngan ai separate video. Te kane dei series shaphang Canva, te lada phi kwah ban design, lada phi kwah ban expert shaphang design, te phi lah ban subscribe kane ka channel jong nga, namar ha kane ka channel jong nga ngan provide ïa phi full details shaphang ita. Te lada phi kwah ban kamai da YouTube shaphang ita ruh nga la shna series ïa phi, phi peit ïa kane ka video ngan ai link ïa phi. Hangne ha tu nga pynsngewthuh ïa phi full details shaphang YouTube. Te mynta ngan pynsngewthuh ïa phi how to use Canva, kumno phi lah ban use ïa kane ka Canva in Khasi, ngan pynsngewthuh ïa phi ha kane ka video. Te paidbah, shuwa ban sdang ïa kane ka video, paidbah, lada phi new ha kane ka channel jong nga, subscribe ïa kane ka channel, click ïa utu bell icon, namar lada phi click ïa utu bell icon te phin ïoh ïa ka video jong nga daily. Te mynta ngan record ïa kane ka mobile screen jong nga, te ngan pyni ïa phi how to use Canva in Khasi. Te paidbah, I hope phi ïohi ïa kane ka screen jong nga, how to use Canva, ngan pynsngewthuh ïa phi mo. Te shuwa phi kwah ban use ïa kane ka Canva, phi leit ha Chrome, te phi leit ha Chrome, dep te phi donkam ban search Canva. Te phi leit hangne Chrome, te ngan search CANVA. Nga la search Canva, te peit kane Canva kan poi hangne. Te phi ju click hangne. Free design tool, presentation, video, social media, Canva. Phi click hangne, te create ïa kane design jong phi. Te peit, lada phi click hangne, lada phi click hatu te kan pyni kumne, kane dei Canva, peit kane dei logo jong Canva. Te kane, shaphang kane baroh jait nga la pynsngewthuh ïa phi ha katu first video, te phi peit ïa katu video mo. Te ha kane video ngan ïathuh ïa phi kumno phi use ïa kane Canva. Te ngan create hangne, create a design, te phi create hangne, create a design, te phi, suppose nga kwah ban shna Instagram story, nga ju kwah ban pynsngewthuh ïa phi basic mo, kumno ban add photo, kumno ban add shna, kumno ban ai background, kumno ban ai text, kane dei shaphang basic. Te ngan pynsngewthuh ïa phi hangne. Te ngan pynsngewthuh ïa phi mynta kumno ban shna ïa kane Instagram story mo. Te phi lah ban copy ïa kane template, peit kane template phi ïohi kane, template kane. Te phi ba don kumne em, kane pro, kane phi donkam ban ai pisa. Te kane dei free, kane dei free, kane dei free. Te suppose phi kwah ban click hangne, ju click hangne. Phi ka la long kumne, te phi lah ban change, lada phi kwah ban change kane coming soon ruh phi lah ban change mo. Te ym dei re kane, ngan kwah ban pyni ïa phi from scratch. From basic nga kwah ban ong ïa phi kumno phi lah ban ai kane background lajong mo, ym don, ym lah copy re mo. Te ngan click hangne, te peit mynta la dei kane white background em, phi ju click hangne background, te phi ïohi kane, ju click hangne background color. Te da phi click hangne background color, te phi ïohi kane color. Phi lah ban click. Suppose phi kwah kane, phi lah ban click. Suppose phi kwah ban click dei kane ruh phi lah. Phi kwah ban ai gradient, phi lah ban click hangne, phi lah ban click hangne, phi lah ban click hangne. Kane dei ban ai background mo. Te I hope phi la sngewthuh kumno ban ai background hangne ha kat, hangne Instagram post jong phi. Te mynta nga kwah ban ong kumno phi lah ban ai text. Te suppose lada phi kwah ban ai text, ju click hangne text, da phi click hangne text, te phi ïohi kane, kane dei heading. Kane dei heading, kane dei subtitle, kane dei paragraph. Te ju click hangne add heading, te suppose phi kwah ban thoh aïu aïu ruh phi lah mo, te ngan thoh hangne Instagram story. Instagram. Te peit ba nga la thoh Instagram story. Te phi lah ban adjust, ju lada phi kwah ban buh hangne ruh phi lah. Te lada phi kwah ban change ïa ka color, ju click hangne, dep te change ïa ka color, new color, lada phi kwah black ruh phi lah ban ai, lada phi kwah ban ai white, red, inu inu color phi lah ban ai mo, ngan ai du white color. Te I hope paidbah phi la tip kumno ban add text mo, kumno ban ai heading. Nga la pynsngewthuh ïa phi. Mynta ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban, suppose phi kwah ban ai Instagram logo, nang kumno phi donkam ban ai Instagram logo. Te phi ju click hangne element. Te phi click hangne element, te click hangne search element, te ju search hangne Instagram logo. Phi ïohi kane Instagram icon, ju click hangne Instagram icon, te phin ïohi kane icon jong Instagram. Don ba pro, don ba free ruh, te phi kane dei free, kane dei free, kane dei free mo. Te suppose phi kwah ban use kane, nang ju click hangne, peit la wan hangne. Te lada phi kwah ban change color ruh, Phi lah, suppose phi kwah ban change color, shu click hangne. Te phi click hangne, ai white. Peit ka color la long white em. Te I hope phi lah sngewthuh kumno ban ai icon. Te phi lah ban ai iwei iwei icon, lada phi kwah ban ai Facebook icon, te shu click Facebook, Instagram, YouTube, bun ha icon phi lah ban ai ïa icon. Te I hope phi lah tip kumno ban ai icon. Suppose lada phi kwah ban ai da ki photo jong phi, phi kwah ban ai photo jong phi, te kumno ban upload ïa ka photo jong phi. Peit ine i photo jong nga nga la upload. Te suppose lada phi kwah ban upload ïa ka photo jong phi, shu click hangne upload file. Te phi click hangne upload file, te phi upload ïa ka photo. Uno uno photo phi kwah ban design, shu click te. Suppose nga kwah ban click hangne BG file, te nga la open noh. Te tu photo kan poi hangne, phi ine photo ka la wan. Te mynta suppose phi kwah ban add ïa kane photo hangne mo. Te phi shu click hangne photo, peit ka photo la wan hangne. Phi i. Te suppose phim ïoh bang ne ine photo noh, phi shu click hangne element, te phi click hangne element, te search frame. FRAME, frame. Te phi click frame, te phi i ine frame. Phi i, suppose phi kwah ban ai frame kumne, shu click hangne, la dei ine la poi frame noh. Te phi shu buh ine photo hangne, peit ine photo la long ïa phi i. Lada phi kwah ban ai frame ruh phi lah ban ai, phi lah ban buh ine. Te I hope phi lah sngewthuh kumno ban ai frame, kumno ban upload ïa ka photo, kumno ban ai icon, kumno ban add text, hangta nga la pynsngewthuh ïa phi. Te suppose phi kwah ban ai ine shape, peit ngan ai shape mo, shape. SHA, suppose phi kwah ban ai shape ruh phi lah, peit ine shape hangne. Bun jait ai shape, ino ino shape ba best ïa phi shu click ïa. Suppose phi kwah ban ai ine shape shu click. La click la wan hangne. Phi lah ban adjust ruh. Te suppose phi kwah ban buh ïa kane shape hajrong shu rah, te phi rah da shu leh kumne, te phi i ïa la wan hangne. To kumne phi lah ban ai shape, phi lah ban ai ine circle shape, te phi lah ban ai ine, phi lah ban ai ine square shape, phi lah ban ai ine star, love shape, message, bun jait ïa ine shape, hexagonal, arrow, ino ino ba phi kwah phi lah ban ai. Te I hope paidbah phi lah sngewthuh ine, shaphang ine, shaphang aïu ine nga pynsngewthuh ïa phi how to use Canva. Te ine nga pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban create ïa ka Instagram story. Ine basic nga pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban upload ïa ka photo, kumno phi lah ban ai frame, kumno phi lah ban add icon, kumno phi lah ban change ïa ka background, kumno phi lah ban ai shape, kumno phi lah ban ai heading. Te lada phi kwah ban change ïa kine i font ruh phi shu click hangne te change ïa kine font. Lada phi kwah ban ai ine black mango, te ine bun ha ine Poppins, archive black, phi lah ban ai shu click hangne te kan change, phi i la change. Te lada phi kwah ban delete shu click hangne te delete. La delete. Te lada phi kwah ban copy shu click hangne te peit ka la copy. Te lada phi kwah delete shu delete kumne. Te paidbah I hope phi lah sngewthuh kumno ban use ïa kane Canva nga la pynsngewthuh ïa phi ha kane video. Te ha next video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban create professional design em shaphang aïu aïu ngan pynsngewthuh ïa phi ha next video. Te lada phi new ha kane channel jong nga subscribe ïa kane channel. Te lada phi pat peit ïa katu video barim, peit ïa katu video barim ruh. Te lada i lok jong phi interest ban design, interest ban shna poster baroh noh, phi lah ban share ïa kane video ïa paralok jong phi ruh. Namar ki interest te kin peit ïa kane video. Te tang ita mynta sngi paidbah, khublei shibun.